Adalah kalian tiga khim bajenjar Kalapin praya ka donut jonga Hinrea me U Trai ka Jingkmen klein Ka surgi Jingrwai kidang yakin Ka Jingkmen Ha Ka Jingeh kalong ame Ende na ka birthday Hinre na ka mensi Wala ka jingsha Tombor kan wan U Jisu ay Ya shengain basle Shengain basle Ngayo hiya ki jing bersangkum ki jing hikai Ka jing tinju ka penia ka donut Ka jing jong U Blei ka long baba Ban pelong yang au beriu baklai na ka jingieit Ka Jingkmen ka dei ka borjonga Kawan na ka jingim basho